Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization West Chante Hills District Minin kasi kapratarik u August Arhajar Arpulai hapo kajing yalam u President Usamla Wanwiang Pulang kala legban u Georgia ka Office u Deputy Commissioner ka West Chante Hills Bankang yakate ka yaw masi. Kaseng hadin bakalawat penya ya kajing mi kinsan jong kate ka yaw ka bapen poye ki masi bat ki muat na bar jong ka jilla da ka basule mele ban penbiang yaki kot kisla Henry kat kum kajing lap kaseng bakani ka yaw masi bat muat kalong ka babiat Namar dan ki doktor ki bapen shisha ba ki masi bat ki muat ki bawan nabar ki long ki balayo tika na bat je kita ki masi la ban pentikna ki penyat syai bat kat kum ka jing tip jong kaseng ba kita ki masi bat ki muat la shalan cha Bangladesh klem kot kamsla bat utei utrai jong kate ka yo ulapan kain ru ya ka rule sau phon yo hadu san phon riu jong ka animal transport rules khat khandai spa new pupra bat ya kate ka jing ujol la pha kopi sya ka tanat pulit ka tanat veterinary land custom border security forces baca chairman ke Animals Welfare Board of India New Delhi banle ekabadon kam kat kum ki kendon balapan ken de kinong penyat jong kate gayo lapan kut ka kurwa shushu na kaliang kaseng kala ong bana kapor sya kapor ki pajba ki shet ujor baman la kapor ka jing prat pathari ki masibat ki muit balayap ka kan reibha bat kinong ri jing ri ki badon marchan bat kate gayo kim sngo shingan shu namar kani ka jing don jong kani gayo kalapan artati ni ki babun balang namar kim tip kite ki masibat ki muit ki badon hakate gayo kilong ki bakum nu namar ki de ki bawan na bar jong ka jilla dei halor ka ni ka seng kala dawa pan khang ya ka te ka yo pressure group jong ka West Chante district menin kesni ngila le ya kendo pat ngila airu ya ka jingthok chau DC jong ka West Chante district halor ke jingmi kensan jong ka we ke yo masi ha mugundur te yakini masi lapan boy na barjala da ka basule mele man bunbiang ya ki kot kisla henry kat kum kecingap jongi kesen bakani ke yo masi bat moy kilong ki babaya nama ondon ki doktor ki bab penchisha bagini ki masi ban moy ki bawan na barjala ki balio tika le pat ye kita mesti omla ban pentikna ki penyai sini bat katkum ke jingtip jong kesen ya kini ki moy bat mesti la shalang sa Bangladesh klem ki kot Islam bote try jong kate ki yo la pun khem ya karol sao yo ado san ro jong ka animal transport rule khat kendai nebo pra pat kate ke jing jol so bising lo ha ru ye kopi sha katanat veterinary bat sha land custom sha border security force bat sha chairman ka animal welfare board of India New Delhi banle ya ka badan kam kat kun kendon jong ka ai na ka banta jong te ke yo masi te ka weru kalong ba slowla ha ka jinglap jongi ba ya ka te ke yo nilalap hi de hikmat ka jong ba la don mano ki nongkit muy bat masi ki haprong bay na gate ke jaka balabu hamau kondur ngintip na ke gada ba ya ki nongkit lane ki nong kai masi bakin haprong ha gato ba jaka ka ba pelong ya ke jingili ke ya ke yo masi dengan ni yang jongi nilaburu ya ka jingmaham banbang sisindon ya kate gayo nama kate gayo ba lalong bean katkum ke jinglap ke jongi ni kum kesen ladakaan kamsim kia ngimban se nginha banle ya ka badangka